Ledlot chicken jaka baro ngala poi ka Thailand kanusin ngala let ka US kanusin ngala yo ke jing sniu ngala yo ke jing sniu ka ba mi hakom gitu ki jaka kan bau blei lek kampla akin sting banwa makajing Kajilang pajba kabalakot dagasang Voice of the People's Party VPP hak atrik matau benai hamot pran kala ban saki kajing wantu pajba belen ha kajing penbena manin kasngi presiden ke VPP ba Alden Mila bersama roong makani kajing kandai kajing yaki kersian pajba persya ya kasoka ke bak esensial don bol nyobeng bat ke mutlop ya kejait penriu haka juga pola haka jingkran bat ki katu kat nig break bawan aji kersian ya ka jinya ki no yang Green Trade Foundation mentaka sengi hamadan marki kila penpau pagilong ke bakloi ban aji kersian ya ka nungu parti ni ureu shimet habagi yang nam ta ka badai bat ka basisya kawai kalong kami ke ba wan aimen sim ya ke dikot ke GTF ke basya tengan na ke jaka kalong ba kalai keleng kiri kumsha USA sya Thailand kalayo i ya ke jingma lembaga spa bat kalong ke bama bat ke basyir kai lada ke jinglong jingman hanik jela kalong kum ha USA ba Thailand hawa kilong kami kin sayam ka ang banwat yagi khon sya gidon ha ka juk por kini lam ka GTF ka penpa ba kumbalong menta ka seng ka yang ban yaki hadu ban yo ya uso bat kin teng bait ban yaki bat ha ka juk por ka persingu tenat ba ka seng Voice of the People's Party ka mi sya khamat ban khot jingrang ban ra ya kani kamat nologi wei pat bat kisngeu yo mensim halo kani hak be dei bat ni kijing dawa jongki kia kerpat gi pajba bikin penulong ni kani kamat kumbal yaki ke GTF kajing sya jingit jong chairman ke GTF ni ke Green Trade Foundation ba H ban sedon nonglang kaya sya ka khatwei sngi kenti katba u secretary general ba ritre lengdo kaya sya ka asngi shimit hak ba ka soka kadang lek menti hadu menta klem pendam ya ka sekolah kumbal dawa halo lumpong deng ginong jalam ke GTF kia kemen ba ulei unle ya ka kamba pla hal kani style kiban ta kiban pin kani hatu kaman ra ka jing jot udan away unang yalam ubang kani kadai kata kabakari ka jongi kapau hatu kapau mo hakata kaliang kapau hakaliang kinong kem haba la dogadang ka jing kenchien kinde ngalayu kiba jam da kata ka jing kem ka jongki kiba shuta da wai katu kam dei ka jo kum katu ka baki plan maki ban employee ki kanon samla ban let ki di hotel ki spa hang tu katu kanang pentaroy ya ka jing sniu nganuat banong punta ngala let lot chicken jaka baro ngala poi ka Thailand kanusin ngala let ka US kanusin ngala yo ka jing sniu ngalayo ke jing sniu ka ba mi hakom gitu ki jaka talada ka jo kan ja hangi kom ba ja sya Thailand kom ba ja sya US ke ban jati ke ka ban ja ni hakata ka por gin se yot snow ye ki kmi ba kin linyar ki kpa ki linyar ki khu ki kmi ki linyar kim tim shu ki kon jo ki ran chnu kare kani ka bangong lada mangi ki bladon ke jing nang start ni don ha ka bor ngem yo ye ke jing sniu ka man sami na kani ngam tip ke isho ngi kren kare kani ken ka bangong wan ha kani ka por da ka men sim ka basnokia ngawanang ni bangangit ngalong ru ka sakri ka jong blay ka bagyang banelap ni ka tin ka jong blay na makata nganget baga jing dwai jong ki babon ka jing dwai jong ki bajajar ka jing sha jing it jong ki babon nganget kani kanwan ra ka jubak kanwan ra ka jubak ho chi sen pet ka long ka ba e ban pen kalai ka to not mau jong ki ni ngai ngam ong ye phi kam dei ka bamla larangi long ki berenti ban sakri ban dwai shirham kanom long ka bamla hakakti jong tei badan bor ula ban pen kalam ye ki tai klemat ibatang de ki minute tang de ki second namaga tanga nget bau blay jungi ona hangi ka jingjom kare tang ka por ka bangin yai up banganget ka bangi dang yai up ya ka por kay ka badan kami ngi bangin le kalong bangin pendam ha ka jingdwai bangada kwa e ru ba ka jing sha jingit ha ka we ka sni ngin wan ha ka ka jaka bangin ya shim banta lam ha ka jing ya sha jingit bakanum day tang you way arngut ngai baro ngi wan la ngim la baro si sni ngi wan ha ka jaka banya sha jingit banya dwai shirham na magari tang kani kabau blay wong yo kenjau ba komuni onom la te ban rab ding kong ye gajing sniu kadai tang da gajing dwai ba gajing sha jing it na magatang adon ye gajing kermen ka batang mau ubala ban pelat yingi na kom kani ka bang snow kalong kom kanem sniu ka ban up yingi
Kaditang kini kikentien ki banga kwa ngawan hagari ga jaka ban ai kini kikentien na mga don haye nga sopya ngat baha nga don nga krani ka ju nga san ei palat ikitu ki kon samla balayti kin habya lingbay kini galinti balayti kita ki badan hakabor kimla mo ban snow yaki kimla mo ban yo i yaka jing snew kabala ban wan rung hakani ka bi ke jungi ka ite ka bal long yaki bekin long hadu katni rai tang ka we ngatip baki don ki bod jing dom ki batray hapo jongki ki ba khang yaki ki ba pen mala yaki khmat ki jongki ki ba pen dom yaki jing mot ke japar khat ke jongki ki ba te ro wa yu thlet u jongki rai ngadong ya pi ke nom la ban job hak mat jong tau blay obama pak ba pi ba manga ni shakli magatangi don ni ke jing men ka be tang ha ke jing duai bat ka we ke sni le sing in ya renti lang in ya wan bangin sim mental lang ha ke jing sha jing na mangarong ka jing it nila ka jong kari ka jat ben riu ka jong ngalapoy ka leng saw dong ka pertain rai ngadong ye pi habang adon shanu nga kan mau be nila ka jong kari nga kan mau nila ka jong kari ngam kwa ba kari ka jong i kan long kum ni ka bakalong nga kwa ba kari ka jong i kan kiu kum ba kikiu kiri kitang kini kikentien ko blay sibon ko ba kum kani ka por kam de shu yang i ka por ka bangidang haban pet kanu ka political party ka bakot yang i banwan Syakum kene kajingalang. Syakum kene karali nama kani kadibet kajingaki am nakabenta jongno. Kani kade kajingaki banon ra kajing bah ya kari bat kajai penri kari hi barok kawe nama kata ngasko ba kum ki pat ba ki bade ki try snong try muluk jongani kari ngasko kade kabenta jongi we bangin habya wan syakmat bane simenta kani namar kamda de ba ang bangi haban support ya kanu ka political party Henry ka David bangi one ban fight nagabenta ka jingem kalaway jong kikon kikti ki jongi kumbang ka sarkar ka paniba henru pusnem kan ai siya kata kanong ipi hakata ka por ngirong ginom ya don shu teke ka banjay ka pateng ka bansawan kade kani ka ba penlong ya nga bangan perkhat bagadon ka jingma ka ba ap ikikon kikti ki jongi ladangi kum ki kimi kikpa ladangi kum ki pat ba nong shosnong ladangim kloy banya pet matno banya wan no syakmat Babanya ailam kakti kadiang kti kamon nakabenta kadi ka issue ka balong ka issue ka bakta nakabenta ka rihi barok kawe tingas ngong ba hakum kani ka pola ka way ka political party ka khot kam da de bangi ong bangi lai ban support ya kani ka party kam da de bangi oli support yu riu shimet ya no ka de be bangi support ya kani ka issue namal ba kani ka issue ka balaban kta larangim pet mat no menta kaban kta ikalawe jogi khon kikti ge jongi larangim kloy ban kendit ban riu no menta kum ka Fintech Foundation ila kum bangilaya na sing ningkong bat hadu bangilong pat yo hi ya kata kejubak nak sarkar ke iku bangila dawa in syong be akani ka jaka karai ke jong ka governing body hi kede bangilumi na kani ka jaka hadu bang sarkar kan ai ke jing dawa jong ndai ha bede pat bat kiwe ki seng kamtam ka seng VPP kula khat pat ba kula penmiru ya kani ki issue nak kabadi kawai na kimat kabakan kanlum kanlang kipaiba ini kalang jongi soban yok mensim bagi kita kiseng bala kamrang ba kum kinong elam kiti bala kamrang ba kini sakmat ban pet ban ngolem ya ke bangi dawa ditang ki kindiat na ka jing ai mensim jongi ya kiti kibalet bagi di ban ra ya kini isu ban penur long tang kita aku isi sa jingit jeng chairman pat lai aksi sinet kini sa jingit jeng secretary ya kini ka kalau kini ka mat ba sarkar la menteri ya bat kam sim la tetap bat tap miao na kawai ka jing thok ha kawai lor kawai jing thok la kawai jing thok bat ni hi nget scam bau bleu dan bat ni kini dia nuti bat ikerman scam bau bleu hi lek kampla akini sting banwa maka jingan ti kejungi bangila pensai ki kot sla ta kina ngestu ba pai ba la sai bentangi wan rai upai ba bani pensai upai ba pen klan ki poring tuai ba bleu hi lek kampla nang semua